Haka jingkhynra kaba kongsan haka arpo tarik Nailar ki shipai BSF Meghalaya kilala banpynsangeh ya ka jingthmu ban Khaїi Tuh da kaba kem ya Arngut ki Nong India ha uput usam jong ka East Khasi Hills district Meghalaya. Haka te ka jingkhynra layo kem ya Arngut ki Nong India ki basa ha Khanduli East Jaintia Hills Meghalaya. Katba ki dangkit ki tiar ba khanglad ki ba shongdor haduh nyau pholak kawei hajar khandai spa ndri Pongtung ha kawei ka kali pick up Mahindra ha ka thain Pongtung. Kane ka jingshalan kadei kabala thmu ban shalan tu sha Bangladesh. Yakini ki beriu ki bala syakem bad ki tiar bala yok kurup lai tino sha ka office Customs Pynursla East Khasi Hills na ka benta ban bishar kat kum ki kendonan.